Em thoh dang heh ai mon. Trai te, hynrei u science ñiaw phew te, di bra te science, rap khor. Ïam weh. Ngi te ka ju pass wa kin, 30. Te, di bra te. Me to ha dang ïa. Jingkhein. Jingkhein te ar plus ar te saw. San plus san te 10. Kata ba du 30 ha X P M. Hap sa sa chai ju ïa skul ba. Ka wah man nang rui. Man nang rui la. Yn shi yn ju pre puthi. Ju ala wan ju sa. Ïa yn shi yn ju rui di jong Khasi jong Phareng. Pyndep phrang tai klas 12 to. To, da ïa ma he. Boi bu ïa ma we, sdang noh ka la ki. Tang rap mare ha sla ïa tip ba. Boi bu mare, barabor i talent a kam pynkham ti pyrthai. Ma, ki nongphla pap ba. La phla ki pap ba. Phla ki tu phadar tu Jisu. Te ïam ba u da ai te talent. A kam ju phlam ïa ti pyrthai. Yn shep i talent da ai kyrpang u Prahaiam. Pynah kam hok. To, u sang hek lah.